Henry wanrah hi ke jingshynshar ke bakhuid nganget baki nongthep vut chan ngong ke di long ke bakhuid ke haban yo shu bakhuid khnang bakin long ke bakhuid khnang nang ta kan sakhuid ublai bangi syakri hi ngong di bakhuid badai ta ukwa hiru ya baro kin long ke bakhuid maruang kumbangang long bakhuid tolong maphiru ke bakhuid haga jinglong jingim baro kabamut habaro tandai ta ngi iya ki di kadon ka jingya moling a ka man sim mani i ka long ne ka jingya ut ka jingya nam chane shatai henry wanrah hi ke jingshynshar ka bakhuid nganget baki nongthep vut chan ngong ke di long ke bakhuid ke haban yo shu bakhuid khnang bakin long ke bakhuid khnang nang ta kan sakhuid ka don ka wi ka jing tho angai i ba udan we bre ong mano bakwa ya ke jingkala baro ati ki rakti lut Nre ukli pate mano bakwa ban kelam dan berakti kata ada problem teladangi kelam baru ikan kelalut kata min kos hi kade hapet siala dia teh him de ben kena ikwe meneng ne keren kata ngong ki politician jungi syaki klan bor bha mardan wi ba mane yong syakren fi kumno ngelam snong teng syakren to bo ong tentang amnang yo thia amnang yo dem yong ngalengoi politician jungi ki syak comments katur em te ki long happy te na ong ate ki nong yelam te kum gitu jong ki benta ba haban wanrah ma ngidan be hi ke jing perkhat ha society ban wanrah hi ke jing bahag society te kan no ki jing perkhat bahag ki bahai tanga semua ban kong e ka root cause ka decision na yeng ka de kata Dementa ka kai ka ba phi I pat hatu kai ka ba phila pen sngo ka long ba ka de ban sedang na la yeng ten re kini ki por ki ba men shwang ji sngo ba kata ka senshar kadar ka ya pher na kini ki por ki ba menta nget phi phila dab ban ya lenti shwa wanani bat play kan do ki bu bon balang habe de kamta ma ka jing slok ki juwan ni ka ban phla shpi kai thai ka ba phi jio ban lum ka khubor pastor na kaliang ka jong pi ka khubor ka long bet ka ban kong min da phi menta da nga on ka phone ro em yo be ka phone call ban ong bet duai na ka ban taulok first klim di tanglang show dat kata diga min me da la ban gaste ni ka phone kan te ya katai ta kan dei bi kamut 90% em kan dei bi katai ka problem tangong la da ka family jungi ka long kom ni em da ka society ka jungi ka long kom ni sai ka future jong ka na ikran ta ka senshar khadar em na do na tan rai da la don lupa kan ka problem ta ka dei kata sai kan poi kai ka dei tan ka bible ka ba ong em ba dei tong blai ba ai bo klempa ni ai te nangi mereka percaya everything is not free. Kadang we hab translate bi kata ka free gift syaki ai ki teh. Baga kata long ladangi dan aku just sang ngakren ni kata ngong ba. Bubun sien hak jing don kam jongi teh. Ngai ken do rumah ki nomi khmat em tu ki parlok ai. Ki ong ani teng em long kwa ban pet na te suman don thap niang no ban her no. Namar ba ki brio kinwan hayeng em. Don kam by school rupan naki by the way naki by kali wat bajan sop rute pan tiong in yo sai kan ladam airu kin krans dio kinum thep vot ti ngasngo kata ka daga ka bu jing e hai kin nong lam jungi kai gi banon kam kamut along be kum khupa te hai singi da ba ai ta phi san thoi silak dang lut ta ka dei kata tu bu plin yon ai mo hai kata ta ka dei kata long ngasngo be ka dei kata kum ki brio ladang ikwa sya jingshynshar ka bakhuid ni haban ai jingshai kan mi khmat jungi kan ni dikawai ka logic te ngakan mau ka wai ka jingjatip long dom long men yathu ni ka long be kum ka sarkar meghalaya ki ai awards te ki artist ki jongi em te I barana khar ko ngor em te di pakhana jonga te ngali kai sin i ong be enga hap tho application me ong tho ai ben yo award na onga ben yo award atau application se onga kini ben itu kita kan mau ya pi bikin ai la ka ai boleh hab da apply ya ka award ta kata kalong ban translate ya kata syakawai pakalong ta kan ladang ikwa ben penlong gini kinong mi khmat tingi dei mangi gin ban kersan te bisa ai ki dei ban pan lagi ladang ikwa sya bu niu niang em to ni kersan kan bat mek ba ben siam ba pisa ba teka mo kim dei ban pan ngin ai kan ta ka so ka dei ka ba dan kam ladang i ong bu niu dei nong mi khmat jungi kan Tendai ki don rupat ki belaju ya kon ni ki election klaim ka pisa hoi kumba piong ni kadai ka kamram jong ki paitbah hi ka ba kim dei ban pan kemande ki don rupat ki ba penslur pat ru ki ba ki kon ni ki election ki penslur ki pen biet ka pisa pat ban job ya ka vote ka jong ki kau syukran ni pi ba ipa jonga election mi mentua
Tila try bahai. Handai ha tu ka moment belong election em. File bah kan em. Lam don pisah de kamlong. Tak kata dua security tapi. Kata te ubreu bakwa ban syakri shisha yo paitbah ro teng umban se te uhab ai. Ukwa shisha ban syakri ro am. Uhab ban ai mde ban ong ba ban dayo ne ban Sngap pisah nem pelong. Don hi shisha gi breu ki bakwa. Kata kidon ngimla ban ong babaro should generalize baro khoi melong kumjuk kai. Kidon hi shisha tamba klem ka pisah umlong te. Tama thiet ku lama kan no pi perkat. Hoi kapisah kade ka bedon kam hoi pastor hak no noru namar batang bangi pelong meeting tengah baisha ba oi. Tenri long teng pat kelalong no palat put paru long ngide pat long alis namar ba kembang yong ba ka jela ka jungi de ka Ri Kristan ta alis ngi kwa kan man pha lyngba kan ka jingkren long ngakwa lyngba jong pi in pha pat ka message pak kam dei pat ban wana. Nyim dei ban tre de ka ba tang kata ka wei. Tang kata dam tre em la biang. Lada kadai skim sarkar tu pediang. Lada kadai skim marmet long taken. Hab susun ai tu nong ai. Mau susun ai la dir ki nong sim. Ma sim la thiet la man dia. Te give and take la ne buy and sell am. Te kadai kata bas tu la dia. Ngim dei community ban cha thiet ne ban cha dia am. Te kadai kata long ngi kham koridor te bani ki baro. Ban ya ta ka pista ban ta ki baro. Khoi ta dei na don ki bru ki ba ai. Te la da ki ai ta na sim. Ông bạn ni susun ai mo pi ai kan dekat ni. Te lada shisha pi dei bo shisha dengan tap ka fut keren ka pasai kan. Ndai ngadang keren gini kisngir ong ba hagari jungi ngi kan ma hoi tirot sing na. Ukhla ka wat jungi. Ndai ginong buat ta. Ginong buat gila yu. Kimelen bantam ka kutia ta. Ba penhap we David Scott. Teladang ide sya kiru idri em ngim dei ban long kum ti sipai te ban long kum ju ban yatam itu kutia ta. Yo bangi miss no ka mission ta. Jadi ibu beli labu 6 ta jongi kan. 6 ta kari bagai jat bentri ke jongi. Ki khutia tekin lei khutia tu udan ki kror ta ada khutia melan no ka to ta. Tadi ta ladangi ong sisa. Tadi ta ngas tenat ke jingrai ma uklur mi ngi mo teng san marwai teng susun ai ada ke jingrai. Sisa tu sing teng san marwai ta. The love of money is the root of all evil. Ka jing it ya ka pisah ta ka long tau thiet ba thang la ne ka pen snew ta. Hendak ka pisah ke jing sya kam dei bas snew. Pisah ka bahawa. Tama la ka jing it pi kata ka jing fer ka jing it ka pisah ka wanrah noi ya ka jing snew kan te lada yo ka pisah ta dan kami ka pisah te ki khanar ki don kami ka pisah ki rangba ki don kami ka pisah hakiki bro khoi don kami ka pisah hendai kumno ban use ka pisah ta ka de kata ka we te la kum ba ong pin ba kli pin do mena ka long don ki ba ai te lada ai ka pisah lada kata ka pisah lada ngim tip ya ka sos jong ka te ngim dei te ban pediang ngim dei ban it te ya kata